Nongleh shukor mynne hangtei ha jaka khwai. Me dei shnong ei me? Nongkasen. Nongkasen. Sa khun jong no? Ha? Khun jong no khun? Khun. Kpa kyrteng kumno kpa? Hedrick. Ha? Hedrick. Hedrick. Katno ngut phi leh tuh mynne kato ka jingkhwai? 10 ngut. Katno ngut? 10 ngut. 10 ngut. Kyrteng kita. Te kita kyrteng jong kita mano ba dei boss jong kita? Tip tang ïa Phrang. Phrang ïa uta. Tip tang ïa Phrang. Phrang. Phrang ïa u. Oh. Frankie. Sa shano ta Frankie? Sa sha Mawkyrton. Sa sha Mawkyrton. Te uta Frankie u dei ne em tu ba ïoh 12 lak mynnin sha Pamphyrnai? Dei. La katno sien la jingleh tu? Tu ngam tip la, lai sien saw sien ra. La katno lak la ïoh prize? Lai mar bedi na ar sien. Ar sien. Te phi hun bun shu leh tu beit kat bun shu khwai phi jong leh hok re. Nga shu khot bylla man dang hok dih. Khot bylla ïa phi. Te ka mut ba phi shu dih bylla hynrei ba ka mut ba phi dei re bun leh phi. Dei re. Phi leh phi ong, te kato dohkha mynne ji lap kato dohkha ba dei leh phi de te dohkha. Oho, ba nga ngat doh nga ne. Phi ngat doh phi, phi ngat to dohkha, phi shu leh tu ong to dohkha. Oho, to doh mynrit de. Phi ngat doh mynrit, ta ka, ha Tongsong ka en ka doh ka buheh. Ki wan buh kitu ne, ki exchange kitu. Te beli ki bol, te ka mut ba phi leh lang 10 ngut. 10 ngut, ka mut ki dei ki nongleh tu, phi la dei ki nongleh tu, la bun sien bha mo. Mano mano ha ka kynhun jong phi phi don? Nga de tang ar sien, tang mynnin Mawphanlur bad kata ne. Ha Mawphanlur ïoh katno la ka Mawphanlur? Mawphanlur nga ïoh tang 3000. Te ki kata ka group pat? Ka group te ki Assam itu dang tip ra. Katno ki ïoh? Ki ïoh 12 lak. 12 lak ki ïoh bynkong. Kaba mut ki ïa ki dohkha shu leh tu. Te trai phim shu leh rang, shu leh tu beit man ka por. Shu leh rang ïa. Te ka mut phi hap ban siew ïa ka jinglut jingsep ka jong ngi mynne hangtei hapoh Puksora. Kaba ngi la dep ban ong ïa ka jinglut jingsep ha kaba ngi ruh ki nongpynïaid ngi la sngew lehraiñ ba ka jia kumto. Te phi kular ne em ban siew na ka bynta kato ka jinglut jingsep? Kular. Te ngi na ka bynta jong phi ngin ym, phi hap ban siew na ka bynta jong ngi, te katba phim pat lah ban siew ngi hap ban bat ïa kane ka kali. Te na ka liang ka jong ngi ruh phi hap ban pan map ïa ki prok rawan baroh ba phi ju leh tu man na ka por sha ka por bad ngi kyntu ïa phi ba phin ym bit shuh ban nang leh tu nangne shakhmat. Te sngewbha ban pan map na ka bynta ki paralok rawan. Map, kum bakla rawan baroh ba nga shu leit bylla man ba. Ong re leit bylla ba leh, ong nga leh tu, ong nga leh tu. Nga leh tu. Nga leh tu. Nga dei u nongtuh ba shukor. Dei nongtuh ba la leh tuh mynne ka sngi. Te mano ban bah khlieh na ka bynta jong phi, na ka bynta kane ka jinglut jingsep ka jong ngi? La Bah Kunyi. Mano to Kunyi jong phi? Damian. Damian. Te ka mut ba phi hap ban siew na ka bynta kane ka jinglut jingsep mo. Sñiaw. Phi hap ban kren eh. Te ïa kato ka dohkha nangno phi wanrah kato ka dohkha? Na shnong. Nangno na shnong phi wanrah? Na Mawkyrton. Na Mawkyrton. Te mane pat phi ong wanrah na Bhoi? Ki shu shim direct na Bhoi ki lam shnong. Te shnong ki lam hane. Katno phi thied to dohkha? Thied ki ong 20,000. Thied 20,000. Ka mut lyngba ka 20,000 phi mut ban leh tu. Mut ban phin ïoh 2 lak. Te phi don, shait don katno ngut trai shi kynhun ba phi ju leh tu? Don 10 ngut. Ka mut phi leh tu beit kylleng kylleng. Lashai Nongkasen mut leh tu biang. Tang Mawphanlur bad ne. Tang Mawphanlur bad ne. Te ka mut leh tu arsien la ïoh 12 lak. Pamphyrnai ruh phi la leh ne, phi la jubab. Ba ngat. Te Pamphyrnai ruh phi la leh tu ang. 10 lak. Pamphyrnai te. Phi la leh, phi la. Leh tu wei. Ha? Leh u Frankie. Leh Frankie. Ta. To peit mo. U Frankie. Peit. U Frankie u dei ne em, u dei ne em une peit mo. Pyni ma nga une ngi la ïoh dur. Une Frankie. Peit mo. Frankie. U dei ne em une u Frankie ba ïoh 12 lak mynnin sha Mawphanlur. Peit. Peit ito Frankie. Une dei u nongleh tu. Une wei. Ito master u nongleh tu. Na ka bynta ka 12 lak mynnin ha Mawphanlur. Da husiar bha ki nongseng khwai ïa kum kine ki jait briew. To paralok ruh wan baroh bad ki nongpynïaid khwai jong ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Ngi la ïoh bat noh ïa une uwei na ki snar nongleh tuh kiba don 10 ngut shi group lane shi kynhun. Ha kaba ki ju wanrah ïa ki dohkha nabar jong ka competition lane nabar kiba shu wan thied na Bhoi lane na kiwei pat ki jaka. Ki lah ban thied na Assam ruh, hynrei ba ki dei ki nongleh tuh, phi lah ban ithuh dur noh nangne shakhmat ba ki dei kiba ju leh tuh na ka por sha ka por. Bad ngi la ïoh bat ruh ïa une ha ryngkat kawei ka kali. Bad ngin na ka liang jong ngi ki nongpynïaid ruh, katba kim pat siew ïa ka jinglut jingsep ka jong ngi ha ryngkat ka thoh ka tar kaba ngi la dep ban pyndep, kaba mut ngin bat ïa kane ka kali haduh ynda ki la dep ban siew na ka bynta ka jinglut jingsep ka jong ngi baroh kaba ngi la dep ban ïathoh ha katei ka agreement. Te paralok ruh wan bad ki nongseng khwai baroh sngewbha ban peit ïa ka dur khmat jong une u nongleh tuh bad ngi shu ïathuh ïa phi ruh paralok ruh wan.